Te halo prolog te gene datang ka video reaction te page gene ka video atau prolog pa ka Bible ka shan em yang i bangin lek ta ya kita ki briew ia ka pala bu hakai dur ban mani haka lene ban kata ya ka lene ublei u shan em bangin ngin pendon burom ia u briew wala ka long haka dur ne haka ai ka Bible kamsha page ni ka video ki briew ki duwai ha gane ka dur jong Petros ya ka bakadon hang te harom kane ka dai tangkap dur bleithaw ya ka bala ban srim la shina karpang ha ka dur jong Petros nang baki briew kinnem song thu shu ya ka jingshisha page ni ka video Tela repilate pule ha kitab kabarim ha kitab jong u sem Josaya pi so thu ba ublei ulapha ya u sem Josaya ban pendu ban penpra baro ki bleithaw ki badon haying mane henry harom pat ki babun tanggi dur bleithaw ya ka balabu hatrai dari haying mane knamba ki breu kin mane bat kin aingu haki kin duwai haki andai kan ni kalong kajing mane bleithaw kat kumka Bible phila ban pe chang ni ba breu ki duwai ha kan ni ka dur jong Petros ndrei kan ni kam dei kajing shisha ndrei kan ni dei kajing skor ya kito ki bom te pia ka Bible pi hani ba breu ki duwai ha kan ni ka dur bleithaw kan ni kalong kumba ngi mane ya ka dur ksiar ha kitab exsodos ki babun hikim so thu ya kan ni ndrei ka shlong le se don ki ba so thu pi bagi breu ki duwai ha kan ni ka dur bleithaw ki dale pi Bible shisha kam jusha ban yangi ki breu bangin lek ya keren bat ki bala yap lene ban mane ki bala yap lene ban ai burom ya kita ki bala yap lene bangin bu jingken mau ya kita ki bala yap ka Bible kam jusha yangi bangin lek kumta handrei namar baka nongrom ka dai ka mystery Babylon de ki babun kim so thu ya kata lene kim tip handrei ki batip ngan ïathuh ya pi baka rom ka dai ka mystery Babylon da pyllait harom penyu i tang ki dur bleithaw suda kaleng sadong jongka ying mane lane kaleng sadong jongka jong ki dong ya ka bala bu hagi i bun jat ki dur bleithaw ya ka bala thaw ndrei ki breu ki babun ki lech mane haki ki lech ta haki ki da ki dang mut ba kine ki long ki ba ai jing mutoi haki lane ki dang mut ba kine ki long ki ta ki play lane ki dang mut ba kine ki long ki ta ki jing sa jing kan mau haki ndrei em uklam sha outdoor lane ban mani haki dur lane ban yero haki dur puli ha kitab Genesis ublai uklam pau haka dur namario bagi breu kan thau dur kin tharai ya u bakin mani u haka dur ublai sha ban mani haka dur in mani ya ublai haka man sem haka jingshisha haka dur try episode 2 ya gane ka video de kane kamlong banga khang ya kito gi ba mane kila ban mane ya ding gi mau kat baki mon handai haka jingshisha ka Bible kam jusha bangin mani lane bangin lekta ha kita ki dur bleithaw la galong ha no ka dur namar ba kalong ga jing mani bleithaw kat kum ka Bible de blog kane ka dang video ten sa siapa sekoi pergi video ha ko por blai si pun pi ki page ne ka video